pi halot jong ani ngamla ban ong kumnu den rei komo pi kadon ke jisha bagi kibu iki kindon na kaliang jong ka to komiti jong ka harijan komiti ka ba ki ai sangi ha ka to last meeting ka bangai kendu baki bak kibu ki kendon joki den rei kamut ban ong ba kata ka kendon joki ka ba mangi na gomen ngila ban pediang sispa na sispa te kabang yakut kalong lap syai hi atau kusngi ya kami syong meeting lu baki ni kikendon ke ba pibu kalong ka ba nglalong ka ba namar ba pi ka poi ke jing keren ke jing ya ka meeting ke jong ibat kiru kalong hadin ba wat na kaliang ka high court ka advice beladala ban ya sort out dan ban settle outside jong kan ka court te na radau ka pelong ba mangiru ngikot na kaliang sarkar ban ya keren ban ya skutu jubut batki kenang ba ngila ban penkerja ya kita masuk baki rukin mi da masuk ke pasai kajing sisa kalong ba kajaka ngidot kam hab ban le ya jaka ba ban bu ya ki hakawi pat ka jaka den rei kata ro komo phi ho ki demand kan ni katai den na kaliang jongi ngila communicate te ha hadu karai kalong ba nga ong ya ki to ngin mentang ngin prepare sama ngina kaliang ka state government ya ka ka bangi de ban le nang ta jong pi bat baya kan ni ngin sale sien ngala IT ha ka urban affairs department kidang ya walk out ya kan ni bat hadin baladep kata ngin pha syaki bat hadin nang ta ngan sakot biang ka meeting sai sin bagini keduk bat ki te henrei la rajia pat lenrei la rajia pat ba empoi kata ka ji kren sanu sanuru la da kim hun badai kata ngamla ban ong kum no komot ka jinga kun kan yai piteng namar kumalong menta kan ni ki isu kadon hapo ka high court ta ka syong ha ka urban affairs department naman ko pi walk out ya ki detail na dong sedong kenang ba ngin communicate sakiru officially ya ka ka bangi ngis ko de ba ngila ban le ka ban ya bianglang ka ba makiru kanong kta ya ka sa ka syong jongki bat kumjuru wat kitu kinong trei ki bla trei kidon ki ba kidon ki casual kidon ki permanent jong ka municipal bat kiwei ki department apa kejela ka jongi tengi kwa ai ba la kono menurut makiru kin biang ban nakaliang jong ka sorkaru kan biang ini ya hitai ledi